sedang jaka program ngan khot suayau sekretari sengau pahaban ai kicing penbenar. Reverend Mentor kini kilongki program hagini kicing seng ke pemerintah. Ngin yo yakaban polis dang maduai de Reverend I.L. Maukiu. Hadin kita ngin yo yakajing keren lampang halor ka jimpli ya ka spine network ke media center juga KJP Senat Pedeng da u convener juga media center committee but ngin yo ya ka jimpli ya ka Senat Pedeng initiative to nurture and empower network da umurtor juga senat but ngin yo ru ya ka jingkren sengaungu ya Reverend CCM Upastor belah Shong Tang, but nak ba airu ia ke certificate of appreciation dan menurut jangka senat ingin saya nak jingkren na Upastor Reverend CCM Upastor bedang Shong Tang, but kajingas lokru ni ikum UX menurut jangka senat. Kini kalau ke program nak minta kajingas seng hagapor minta Reverend menurut. Kini kalau ka program keba kerpang ya keba nak liang jong ka KJP Senat Pedang ialah penbet akan kapor kajing pli ya ka media center jong ka KJP Senat Pedang de akan kapor ya don lang kumne nadu kajinya sang kentai kumju nak liang jong iru kum ki rangba di nakaliang jonga kum moderator nga pediang daga bas ngau kemen naga benta jong pi kum ka jinga sang kentai sinot kum ju naga benta jongi ki rangba badakan dega puar nga pediang lang ru yai Reverend Lendan Isim ibaya dan lang bat ngi hagan dega puar de bandam sim dega puar ngin yai na sya prang Inyarwai ka jingruai ka ba arspa prapuar tu ing hapo jonga kuding jong blei tu ing baga donu jonga kanda kui tu ing kat bangan isit hem yau blei tu ing ba ka jinga jonga kandas kem tu ing apo jong aku ding jong blei jing duai ka mensim tu ai ngan sei kan kiu kum ka jing konya bakhu chau blei bla podiang ngau tenat haket jing ai haden kan ka jing ruai has ngau pa ban khat ya Reverend I.L. Maukiu in yalam hakaba puli na tin jong blei badin bu hakajing duai thanks ngau pa ya Hem ya ublay do
Haswa bangan duai ngan puli katukat ni kit khot naga tien ka jong blai ka bangila ban shem naga sam ka basis pa lai ka khot baneng kong bat ka baar ka siti apostol Paul shiki Filipi ka lenong ka balai ka khot ka bakhat sao bat bru ya ka siti ka baneng kong Paul shiki nong Thessaloni kalenong kabasan kedekot kabakhat ar khat lai bat kabaar phulai ngin sha skor ya ka tin ka jong blai ku men sim jonga tuker khu yau trai bat baro kabahanga ya ka gerteng bakhu jong ku men sim jonga tuker khu yau trai bat wat kelet i kijing lep ha jong u baro ngabe syapersya kadak ban yo ia ka jing thong ka ba ka jing khot shaneng ka jong ublei hau Chris Jisu Henry ngikerpat ya pi ko para bengeng ban itu ya kita kibat trei hap deng jong pi bat kibalong halo jong pi hau trai bat kibas neng ya pi bat ban nyau burom ya ki shikat dai haka jing i haka jing i naka bentang ka jing trei jong ki tu penyesuk parlokhi tiu blei ka jing suk ma uhi un pen khut phar ya pi bat un ai bat to ai ba on sumar kendong ya ka men sim bat ya ka jing im bat ya ka met jong pi shitli klem jing rem hakata ka jing wan u Jisu Christ u bau trai jongi u blen kur khui ka jing puli bat sha skor naga tien ba khu jong u ini pendam ka jing duai ku pa jongi u ba beneng nis ngongu yami ye ka jing lam ba ka jing don rangkat ka jomi yala ka jong ka KGP sinot pedeng nadu bas dang jong ka jing yait lenti ka jong ka habangila mi naga jing lang jong ka sinot na jowai hagas dam arjar kwe bangin persyang kup ka sinot ka KGP sinot pedeng propose kepengayo bandlong haka balang hamau ber bat kum juru kum ka kasih jantia Presbyterian Provisional Synod pedek hamau penti barakarang haduk bengayo haka pratrik September juga senam arajar alpusa bantung yaka kum ka sinot ka bapura ngila ban ya kendu pat kum ne ka sin ka baningkong kum ka sinot pedeng hakan ka balang hang ne ha lengka ungi aingu ya me ko tribe kum bono ruai shaman siwa kum sim jonga tuker ku yo trai barwat kelet ye ki par ki bola le nakabenta jongpa kum ka sinot ngiken mau yiki jing ngiken mau yiki jing ya lenti ki bakalang ki bangi dai ban yakantu kum ka sinot ngila ma chibun yiki jing no man sim yiki jing do chikerman hanai habangi phai shame kum bo ong ka thi man takasna ngila ban ya bat ka jing dap yang ka jong Jisu Christ
ingat kem nomor kata habang isdang kum di ya ka sinot ka baningkong menyalam yegi bangin la ban pe seprang bangin kot syeduk ketong kajing kot syeneng hau Christ Jesus oh ya ingo ya me hari ka por nomor kijingker ku kijong me ka sinot kijing berkat kam kibing yo kijing sang naduk menjiski menen bat ingat kem mamalar karuhan ka ski harus sibet menit bat kam tamru ya ka ski kabal syai kesibak rau kesibak kentang ka jomi ngelamat sibun kijingker ku lewa ka jing kenduk lang ka jogi ka sin banengkong hani ka balang hau lengka bat ru kijing kut jongka sinot ban petulun yiki kam ki jongka nang ni syakamat bagi yes kam ku trai ich pamami menyalam ban man kerku ina sngongu ru hani ka por hani ka jing syekri ka bingidon walang empat la kum ka sinot ban pen kentang iki propastor bagian long ki pastor oh hanya sngongu ya be bam simdon ru ki pastor cuka sinot ka jing baklat ki bingidai Bahkan mau ke dikepur. Harinya don penman. Nakabenta usyakri ujang me. Reverend sis im. Upala depan syong tait. Nakakam kejitrai jokung. Jing syakri kamu pastor. Terai jisub im melakarku. Ya kajing im kejang pastor sis im. Oh aja kajing yahat lenti kejang. Jika keduk jika kajing im kejang. Lakalong haga yang. Haga balang. Bahaga kam juga jik syekri ke jauh. Henry ulah no senyang shibone nakabentang kasinat. Kabangikan mawa iki jing tray kam kiba krau kiba kumu pastor le nakabenta banya lam ya kasinat ke jangi. Nadu bolong West Secretary juga kasinat ke jangi mensua. Pat hadu bolong senior secretary juga kasinat ke jangi. Bat moderator. Lealam ya kasinat kejagi hapedeng kibabun kijing bat habalo deban syong taj nage kam kajang ugo tribe kalong yangi bakum kasinat har gaski bangi deban pen kup burom ya kumu syekri ujami hoj kumu bri ula bandon shipun kijing tlat kijing dunaro hanrei ko tribe ini yo ike jing no senyang ka bakrau jong kumu syekri ujami itu hai namar kata ko traji subit memimpin ku mamihi ya ka brom harus syukri umela khat chike kam ko jami bar ubla trai minat ya ka kam ko jami hakis ikis temparo tat hadu ketika khlemat ka mamanta ko syukri jamin pediang ya ka jing le brom juga sinat ban pen ku brom yu hani ka por ka mamanta Henry dua hari yami, memaskop haban angker kuyu kamat kabakot kabakia, kabashat kabaklan. Bau ino ela kacong kasinot. Henry pun angker syahan bor, kumu ex moderator nang nijakmat. Nang bamangi ki pastor, ki bahadin jong. Nilaman bor jika nuksa kabah kabaya lam. Begin kalet ki ki parok ki jiduna ki jipalat ki jong brio. Ni don ru hagan ko por ko trabi kum kasinot haban sedang ya kam media center ka jagi dakabaan play ya ka spine network ni to hai ko turanji subi men kerku ya la ka jong kasinot ka jami namar bakat ni kan long ka jingker ku ko krau yiki hon jo kasinot baro batshabar chongka lengba ki jing bam ki bakan jaman sem Nagaktin ka jami lewagi syekri ke jami. Ke bingin sayo ban pen pau leng baka media. Itu hai namar kata ko turabi ka jimpan ketang. Ka jami hi dalade. Nang ya ikir ku namar kata ka balang hang ni ha lengkaro. Ya ka desik lengka bat ya ka shlong sap ni presbytery. Nang ya ikir kuru ya baro ruteliki presbytery po kasinot. Banginang lak ko turabiun pen krau ya ka kerteng ka jami. Pediang nomor getah ya ka cintuai jogi hani kapor. Da map da keler ru igi pop ki babu ni pesko si ami.
Nabah kerten kabat tiang kabadan bor tamu terai bor nong pan em jigu Jesus Christ. Idoai bang ipan ikini paru. Amen. Hagane kapor pan ngin yo ban ya ruai sagawe ke jing ruai ka ba ars pa arpo nyau. Haden kan ka jing ruai ngin yo ya ka jing keren lamprang. Halor ka jing temu jong kan ka social media platform nan ka media center jong ka KGP Sinat Pedang. Bat ban keren ya kan ne dau kon benar jong kan ka komiti Reverend SG reng sai tang ruai swa ka tu jing ruai ka ba ars pa arpu nyau ngingu yame a blai bala barok namar ka gospel Jisu haleluya amen. Aswaban pli ya ke media center jong senat kini kalau ngajing kerpan ya ke wasong sekene kalian kirang don bun ki suki ki balan pedeng pin so bahaban song ini kenang ba pin yo i ha ka por ba pli ya ke ni ke Spain network ha ka ni ka por kumjuk kidan kiti ke basa ketiga liang ru kidan bon ke suki ke balat sedin stay kenang ba pin la bani i nama ngibu ya ke television hang ni Reverend Moderator, ki para menget bara ki badan napa kene ke senat ke ba ke jongi ke khasi jaintia Presbyterian Senat Pedeng ke ba ki longswa ki layo ipa bat lapos niu ya ke jimpin long ha kene ke rilum ke ba ke jongi ya ke khasi jaintia Presbyterian Senat Pedeng ki prabangai ki bana ki weipat ki senat ki bahapa ka General Assembly Presbyterian Church of India ki fraternal delegates ki bana po ki khat wei tli ki weipat ki units
kibalong kimen kibai kejongi kum ka KJP Senat Pedeng ki prabangai bat ki parlok ki badan hingga kepor bat ki bala ban yoi ya ka live streaming hingga kepor ka jingkub la yapi na ka kasi jaintia Presbyterian Senat Pedeng haga kerteng utrai bat unang penem unang sospa jengi Yesus Kristus Hasuaban pli ya social media network jang ka kasi jantia Presbyterian Senat Pedeng kum ka Senat ngidan ban penpau katto katni kum ka lampang ka KJP Senat Pedeng haba ka pai ya ka jinglong jingman jang ka por nak bantaban sai ya ka jingbam bakan jaman sim ban yadana ki jeng hikai ki babakla ki bakta ya ki mensim ki bakodar ki badan ngini gisgi ban pin klan susu ya ka jingai ki kon jang balang hapo jang Senat ban saya ki sam ki bakarpang na ki kon jang balang ki bapo Senat ke bau beliau lai ka Senat kayo ya ka jingdawa ban pendan kamru ya ka electronic media kum ka wena gilat ban penurlong ya ka ni ka jingmu ka darbar perkat kam ka Senat kebelalong kebalang Presbyterian Karang mau kan ro Presbyteri hakitarik arpu ar hadu arpu saw ubnai leber arhajar arpu saw ban penurlong ya gani kala shim ya karai bagas Senat kandana ke media center jengka lapha ru syaka executive committee batla aibor haka executive committee ban le ya ka badan kam kum ke Senat ngipen pau ke jing sgangu yo blai namar ka jingiram lenti jengu badaka jing kershan kajing itrailang kajing IT mat bat mensim ka baklem tengkai ki kon jaka Senat ki badan kajing tebit hak banta baper jang social media gum ka Senat ngilala ban ngam kam jeliu hak bai dai bat kijing don kam jang media center bat kumju ru kumno ban pendon kam ya ka social media ke executive committee ke belalong haga arpo tarik ubnai rempang jangan ekstem arjar arpusan haba ke media center committee ke lawanra ya kedur ke basai jang ke media center ke Senat dah ke jing scam kala shem ya karai ban rungno syaka social media platform bat ban pliru ya ke channel gani kesngi ke khat santrik leber arjar arsan haga jing syakri kene kepor haga dagba on airu ya ke kerteng ke baga pertai shitlup kas ngau thu shai ya ke jing temu ke jing angnut bat ke jing duai jang ke kasi jantia Presbyterian Senat Pedeng kata kalong ban syakri ya ke kam ke jong play kumtala shim ya karai baya ke kerteng jangan network on tip kum ka Senat Pedeng initiative to nurture and empower network lane ban ong lengkon SPINE network lane spine network dagaktin ke basuk ban ong lengkon baka pertaikan sengau tu syai ya ke jing duai bat kajing angnut kajangi nah kabenda kene kajing temu ke Senat kala yakut baya ke media center on bu haga ying Senat office haga mala ka baar ha pernai demiu haga ba ondan kajing dan kampara lembet ke studio kabayaran kador bat kacuk kabamenta nagane ke studio ke media center committee
kan pendem bat pentrikam ya ka jingtmo janga sinan lembaga social media network naga de studio kasinat kan yang baniaram iki kon janga balang ki bor balang baro apa janga sinat ban betin lentiru iki ban yalam haga jinglang bagan zaman sim ban pen urlong ya ka jingtmo jengki haga jing syakri lengba ke social media ban pen urlong ya kani kada wa ya ki babon ki jing don kam tang ki tiar ban pen don kam na kam ta audio and video production ka executive committee kala pediang ya ka jing turwa ba ka media center committee kala bo ya ka mang ka balong khat saulang lai fu arjar sispa arplai tengka nang ta ki jing don kam ka studio hagi babon ki benta nadu ki kamera ki kenro ban sna karpang ki furniture bat ki wei ki jing don kam ngi kermen scam bada ka jing duai bat ka jing kersan jang ki kon jaga sinat nadu ki balang ki distrik ki presbytery ngin la ban pen urlong sen ya ka ni ka media center haga ying sinat office kat bangi dang don ka jung kre ya ka media center jang senat haga office ka jong ka kum ka jing sedang ngim artatin bangi la ban pentulun ya ka kam bat ka jing sekri lang ba ka jing karsan jong ki atli ki balang hapo jang ka senat pedeng da haga ba pendon kam ya ki jing dawa ka media center lang ba ki studio jong kita kebalang ke baki kitan swaban penkut kum gastinat ngi pen pau ke jing sngungu yo play namar ka technical team jong spine network ngi aingu yo play ngi sngauru ban pen pau hakmat jong gastinat hakne ko por bat apdeng jongi ta ke jingan pada ke jing sngus kem ngiladon kisamla ke batbit pura ke social media lagade ke pre-production team ke production team jongka ke post production team ki graphic designer ki expert ban handle ya ke social media accounts jongka media center jongka sinat tang bangidon gini ki expert nrengi don ru kisamla kibala master ke social media kibaha ka jingi trailang pedang juki ka wei ke jengmut ka jingi kersan mar keliang lang bakasam ke social media ka baki kidan ka jing IT management sim ka klem tingkai juki bat kiba pen syat pen pau syair uka komiti baki dan hapo ketunrai ka dok nuhut ka juki ya ka thang ban penyo tang haladi ndre ya ki weiru ya ke hima ke jong play kene ke jing persang barit jongi rengkat ke jing pengentang show play ngis ngos kem baka spine network kan long ke jing kerku ya ke mensim ke bakap dara pok ke senat haga rilum ke ba it ke jongi kum juru haga patei sitlum kumta kum ke senat ngikar pahat ipi pinso bhaban ai ya ka chingersan mat bat mensim habau moderator jungi unpli kene ke par tangkum gadak jonga jingpli kene men diasnta ka bai deidur bat ka jing sikri ke jongpli let's say na dan na pedeng jupi ki bamla ban yo isai ya ka e ke balpen pau ha kene ke par henry hadin jonga jing seng ngekarpan ipi like sa YouTube channel jang spine network pinyo isai yaka sngaw baru ban subscribe yaka ni spine network daga ba type spine network lane type KJP sinat pedeng lane scan yaki QR code balabu hakmat jang ni yang manega ba pinmi nang ni bat kumju ya ki QR code ke belabu akimadan jong jing sing pajba
hagas ngi ke belasai ke belabo ke babun kilan ban rung ha ke jaga jong jing sing pajba ke bakabalang hang ne lengka ke lapan krek ngi aingu lembaga media center committee ke jingkershan jong ke balang lengka ha ke bai debat ke ne ke por kan long ke por ke ban sa jingan mau kan long ru ke senjam ke batmai ba ublay unkerku unang ye the slay ke jingkerku ha ke mensim lengba kene ke jing sekri ke baret to ublay unkerku un ben krau ya ga jing bersang ke baret ya ga jingkut jengmot jengi ke kasih jantia Presbyterian Synod Pedeng ublay nak mentak buram juga amin. Kublai sibun pastor, ya katu ka jingkran lamprang jong pi, ya ka jing temu jong ka nega media center, jong ka KGP Synod Pedang. Tengah kerpat in sengau bang in ya yang lang baro. Hakan nega por en yok ban plino, ya ka Spine Network, jong ka Kasih Jantia Presbyterian Synod Pedang. Haga kerteng ka jong ublay ukpa, ublay ukun, ublay umensi makuy. Bat da ka jing pen kubor, jong ka Kasih Jantia Presbyterian Synod Pedang, ngaple pajba. Hakan kasni ka khasan tarik March 2000 haka jinga sang Synod ka banengkong haka balang Presbyterian lengka yaka Spine Network kabakit yaka jingmut Synod Pedang Initiative to Nurture and Empower nadu kan dikasni kan ne kan network kan long kalat ban hikai ban pen scam ya ka jingai ban pendon kam ya kisap bau blay ulai bat ban saki yau Jesus Christ sya ka patai tu blay un kurku bat un pen krau ya kene ka jing pesang ka barit jong ka Kasih Jantia Presbyterian Synod Pedang amen. Kene kedai ke Spine Network jong ka Kasih Jantia Presbyterian Synod Pedang. Ke Spine Network kedai ke wei na ke jing trekam jong ka media center jong ka Kasih Jantia Presbyterian Synod Pedang. Ke kentien Spine kedai ke jing penyo salang yaki santeliki alfabet SPINE kibadon ki kentien kibakit jingmut ha ke kentien paring kumni Synod Pedang Initiative to Nurture and Empower. Ke Spine Network kedai ke channel jong ke Kasih Jantia Synod Pedang kebanwan ra yaki program ki baper aga social media platform ki program ki ban ai jing hikai ki ban ai mensim ki ban penklan ya ke jinget kan longru karensan bagi kon samla jong ke Synod ken say ki sap bekerpang ki bau belayu la penkuk lagi bahkan longru karensan ban yalap yau Jesus Christ syaka bertai bad ban pendan burom yau belai barong. The recommendation of the Executive Committee was placed and discussed at the Biennial General Assembly at Chatlang, Mizoram Synod on the 1st to 5th May 2024.
The Biennial General Assembly resolved unanimously to grant the Provisional Synod the status of full-fledged synod. The Provisional Synod acquired a plot of land measuring 32,195 square feet at Umpernai, East Casillas, with a purpose to construct the synod office. Lathung yaka khasi jantia Synod Pedeng daka Presbyterian Church of India kom ke Synod Bapura haka pratarik u September Adzar Arpusal. Pat kumta kom ke Synod haka jing sedang baniat lenti jongka haka jing syakri yau blai bat ye ki banget nalor pat ki wei ki jing trai jongka kala thau ye ki lat pan wan syakmat ban ai ke jing syakri lengba ke social media. Ublay unkurku ya ke Synod Pedeng ha ke jing trai jongka bada ke jing syakri ke jongka yau blay bada ke gospel uji sukris. Ublay unkurku ya ke Synod Pedeng badu blay unkurku ya pi baro ki bepet pet ki bakmi ya ke Spine Network Kublay Shibu. Dan ya duai. Ublay bok pa jong yu baha beneng. Ni ai ngu yame pangilala ya kaban pli ya kene ka Spine Network jong ka khasi jantia Presbyterian Synod Pedeng. Ha kene ka sngi ha kene ka por bat kene ka kenta. Trai baik kene ka long ka network. Kabalong kalat ban yo ya ka jingikai ban pen scam ya ka jingat ban pen don kam ya ki sap ki ba me mela ai ban saki yau Jesus Christ bat ban pen sapriang ya ka gospel jong ka jing pen im jong me syaki breu barok haga kerteng ka jong uturai baru nong pen im jong yu Jesus Christ. Amen. That's the happen. Yes, young. Haga nika por ka bamentapan in paisa sya ka wei pat ka bentah syaka wei pat ka program bat kata kalong ka jing la buram yai pastor bala syong thaj te ha kan ka por I don tang marwei bat ita idai I Reverend CCM I bala syong thaj kumu pastor na ka jing trai ya ka kam ila syong thaj lu kumu ex moderator jong ka Synod jongi nadu nin ka sni te hakan ka por ngadon ini ijing kren I balengkot hakaji adai by pastor u Reverend Sis udai pastor jong ka Umlengka district ka Shillong Riwa ka Shillong Sepngi Presbytery ulalong ru Senior Executive Secretary jong ka KGP Synod mingi artem ka daitang ka jing pen kenmau kata ka bangakwa tang ban pen kenmau udai ru Senior Executive Secretary nadu bangi dang dai tang ka propose synod dang dai tang ka propose synod hadu bangin dayo ya ka provisional Synod Pedeng. Udairu moderator jong ka provisional Synod Pedeng hadu bangin dayo ya kene ka Synod ka Bapura haka praterik jong bunai September arhajar arpusau bat ula ai tinok ya ka kam kumu moderator haka ne ka Synod ka balong haka ne ka balang hang ni ha Umlengka
hajar pusan. Ulale minot haki babun ki kam jong trai. Kabalong ka jingkerku ya kasinat barok kawai. Kum kasinat ngi penpau kajing ngaungu ya pi pastor. Bat ngidaker ku kerdok. Ngidaker ku kerdok yau new pastor balong ru ex moderator. Wat lada ula syong thai nakakam. Hindai ngidwai ba unyo ya kamet kabakot kabakia. Ba unang la ban ay ya kakti kamon. Kakti kadiang ban ya trailang bat kasinat bakasinat kan ya syaprang kasinat pedang kan ya syaprang kublai sibun pastor kublai un kerku naga bentai joki de hakan de kapuar ngan khot no yai pastor reverend sis pastor bala syong thai in ay ya ka jingkren jong i pat in sim sundan di kapuar ban ay ya ka jingaso dah kadang don sekejing ayat i. Dah tas kau bahaban ya yang kadang don kejing ayat, kebing ayat i mo. Dah kene kedai ka certificate of appreciation yau ni pastor jongi. Tas ngap ngan pulih kumde kumba kedai banlong. Kakasi Jantia Presbyterian Synod Pedang. Presbyterian Church of India. Kikenten ai kublai. Kakasi Jantia Presbyterian Synod Pedang haka jing syong thai no Reverend Sharlington kapan pau ya ka jing ngaungu ya ublai ubalayalam yalau jong usakri jong u haka jing sakri jong u ordain min pastor nadu kakalai terik March si hajar kendai spa kendai pulai. Hadu kasngi syong thai jong u haka sitarik jong benai basipeu ar hajar ar pusau. Kasinat ka ai ya ka jing kublai yau pastor namar ka jing sakri ka bakordor ka baula ai ya ka sinat kumus senior executive secretary ka KGP Synod mingi hakas nem ar hajar khat lai hadu ar hajar khat riu nang ta ar hajar khat riu hadu ar hajar khat kendai kumus senior executive secretary ka KGP Provisional Synod Pedang hakas nem ar hajar ar puwei hadu kas nem ar hajar ar pusau kum moderator ka KGP Synod Pedang hakas nem ar pusau bat ar pusan bat ya ki wei ki jing no senyang jong u syakakam ka jong kunran haka jing song thai no jong u kum ka synod ni ai ya ka jing kerku kerdo yau pastor ba unang la ban yai pedang ya ka jing sakri yau blai bat ya kabalang haki wei pat kirukom nang ni syakmat kublai sibut. Pastor sim kene ka certificate of appreciation ka bagas sinot ka ai ya pi kum ka dak jo ka jing ngeungu ya ka jing trei jong pi ka ba pi la trei nadu ka bas dang hadu ka jing song thai jong pi kublai. Dah i pastor in kren in ai ya kajing kren na kaliang jong i but in ai sendan ya kajing slok tas ngau bakin ban ya jong no Reverend Moderator, I pastor nong sap I belong o moderator elect jong ka senat jongi ki ex moderator ki belong ki men ki jonga
hakajing Shakri utrai. Oi akan ikapur ngidonru ya kini fraternal delegate. But don pleng jongki kibalong hi ki henman ki jonga haka jingadei jongi kum ka General Assembly jongka President Church of India. Ngidon ya o Reverend DC Haya apreng jongi ubawan mi khmat ya ka Beateram President Church Synod kum o fraternal delegate bat ngangej ba baro ngi tebru ba ulong moderator jong ka Synod ke jong u bat ulalong ru u moderator jong ka General Assembly jong ka PCI bat hakajuk kapor kladon kasnam kabola bat ru kum u moderator jong ka Council for World Mission. Idon ru ya u Reverend Liana ubolong u moderator jong ka Mizoram Presbyterian Church Synod blaidon rekat bat ngi nadu pasdang jong ka jenglang perkhat kam ko jong i nen bat ngi sngo bakalong ka buram ngi ka Synod bau blai ulai lam mi kini ki Shakri ki barangba lakalong haka Synod ki jong ki ne kumju ru haka General Assembly begini don rengkat bat ni kani ke penpau ya ke jeng bat ke jeng buram ke jong kini ki Synod ya ke Synod ke jongi wat ladang gidang ya dang kumba sispa prapu prasngi hadu menta tiki para pastor ki balong ki para ki jonga ki khon ki jonga ki teman besan ki ba lalong ki nong ya Christian ya kakam ki jong konrad hakini ki pausnam ki ba lekno ki khot bat ki delegate nakaliang jong ka Synod bat nakaliang jong ka jingseng kentai Synod bat baro ki be don rekat akani ka por ngasim ya kani ka kabu ban ai ki jing kuble ya pi baro haka kerteng ke jong trai bat unong penem jongi u Jesus Christ. Akan ikapor kadon arteli ki benta ki banga haban pendep. Dan rei kat bala ngan persang bang ngan penlekot ya kapor ya kecingkren jonga namar ki don pat ki wei ki kam ki bang idei ki ban pendep kom ka Synod bat kom ju ru nakaliang jong ke jingseng kentai pian don ya ke jingseng pat ba hakapor arbaji te kapor kala nang ya komta hakabaslang jong kanika jingkran ke jonga nga ai ke jing kuble sesen pat ipi ka kerteng ke jong nong penem jong Jesus Christ bat ngan siem ya ka wei ka kabu ka bangam pat ju pendon kam kini ki life ho south nam ki jong ka jing Shakri ki jong ayo blai bat kata kalong ban ai ru wan ra ru ye ki jing kublai na ka yeng ka jonga life ho south nam ngam ju pendon kam ya kini ka kentien ten rei asmo ma ha ka sngi ka ba ka Synod ka ai kublai ya asmo ru ba na ka liang jong ka yeng ki don ang ni ki khot jong ka yeng ki jonga begin ai ki jing kublai fi ka Synod ka ba la ai ngi kala bengin Shakri ublai haki benta ki ba per haki ki posnam ki ba la leitno o hakapor ka ba kom gani ningkong ai ngu yo ublai ubala penyo yang ai kani ka lat bangin ya kendu haki ka barang hang ni ha lengka hakani ka omlengka district bat ke Shillong Sapngi Presbytery hakasien ka ban ningkong kakasien ka ban ningkong kom ka Synod ka Papura hadien balat hong yangi bangin long ka full fledged Synod haka Frederick unai lor jong snam arpo saw da ka General Assembly jong ka Presbyterian Church of India
Pat kani kalong kapor kabasa kenmaru haka history jong kejing ya lenti kejongi haka jingedai bat kejinglong sinot kabapura. Komba julong karukam habagi pastor ki song thaj naka active service. Laju ailat yaki bakin kran lanikin penpau ya kejing snow jongki haka jingedai bat kejing sakri kejongki yau blai bat yaka balang bat komtaru kalong bahaka di kapor ngan le komta. Nrai kadon kawai pat kabenta ya kabakas sinat kelasiannya anga hakaba kom kani kapor pat kata kalong bangan aru ya kejinga selok hapadeng jongi namar bangim don ya kejinga sang penkentang pastor hakap ani kasnam ka menta nrai ngai banang ni syakmat in sayo ya kejinga sang ban penkentang padri. Kalau penbaik yang aban ai kejing selok nakaktin kejong blai komu ex moderator jongka. Kumtang kerpat ipi ki para bangit bi ban ya sya ban ngan persang ku mangalong ne ban penekot kat mangala. Kenang bakanom kta pat yeki wei ki benta ki bangi de ban pendap kum kasinat bat kejing sang kentai hakasngi ke bakum kani. Reverend moderator hakapanikong ayingu yo blai ubalakhot yang Syah ketika kam kabak kentang, bat ya kejing alam bat kejing peten lenti kejong u yang sakri ubaret bat batulat jong u hagini ki lai pula lai pasal kali ki senam ki balet no nado ubala thong ya kum u probationary pastor hagasnam khat khandai spa khandai pho bat hadin kata bala ordain yang hagasinat jong kasnam Arjar lai haka balang pelangban broi haka por ke pengidang don haka sinot pelun ke KJP sinot sebab kan rong sekakam syarai balang nalayo alat ban sakri ya ki para beliau hagi ardi ki office kata haka Khasi Hills Autonomous District Council bat kumjuru haka Meghalaya Secretariat kumba si pausnam haduk snam khat khandai spa prapo nyau hakaba ala eno yakakam sorkar ban jubab yakat jingkhot ke jong trai bangan don haka briso ke jong kendat ki paramai ki be ki jong hapdeng kini kisnam shwa ka khat khandai spa prapo nyau ngam sim don kanu kejing perkhat bahkan don kata kejing kedat lenti ledi bahkan don kata ke paradigm shift ha kejing ya lenti kejonga namar wat hadu kasnam khat khandai spa praposan ngarang don ya kata kejing temu ban nganla ya ke ban ai kejing sakri ke ba khamba ya ki para briu da ka ba ngapersang ban rong syaki weipat ki kam ha ka jingedai bat ka sorkar kumta kasnam khat khandai spa praposan ala persang ban yale ya ka All India Civil Services Examination bat ala yo ru ya ka ban rong syaka means examination jongka ha kasnam khat khandai spa praposan nrei ha kata kasnam si post ngi shwa bangan yele ya ka means examination jong ka civil service ka don ka jingja ka ba penlong ya bangan yu ba ki kimlong kat kom ka jing bo be bo renti ka jong blai ka don ka jingja ka ba ngamla ya ka ban ong da kumai pa rai bangan pendam bila di hakata kecing alam ke jong blai bat kadai kata kejingja ka bangla do no yu khon wei na pringki khon ki jong ikum ka yeng hakapor ka bangim poi perkhat kaya alam nga ban yu ipat bangan poi syakani ka turning point haka jing im ke jonga namar ke jing khang lat ke jong blai bangan mi na ka wei ke jing khang
Ublay uai pat ikalat bangan rong nakaway pat kejengkang. Bat kumta ngayo kumni ia kaban pendap ia kani kejeng syakri kejong ayau ublay. Hadian mengalap pendap ia kejeng puli ia ka Bachelor of Divinity na ka Serampore College bat kumjuru hagi senam ke hadian na ka Eastern Theological College Joran. Bat kumta hapdeng kejeng klot met bat mensim. Ulah sya inga bangan syakri u nengkong kum unohikai Hakachera Theological College Stora kaba menta ngiladon hangni hajan jongi hamauklot John Roberts Theological College ngaladon ru sipor kum unohikai swaban upgrade seka iaka jingpuli ha JRTS sakdokopor ngaladon kum unohikai bat ngayo ru ban syakri kum pastor hakarembai presbytery nang ta ka Shillong Riwar Sabngi Presbytery ka Mendor ka Shillong Riwar Shatay Presbytery ka Mendor bat ka Shillong Sabngi Presbytery na ka bang la song that kum tu kum lai lam jengmot o moderator jongi ha ka sitarik o Oktober unai risau jong ka snam arpo sau ngaingu ruyo blai burasya nya bangan don ka office jong ka KGP senot mingi bat komjuru haka office jong ka senat ke jong ina duk kapor ka bangidang long ka propose senat hadu kapor ka bangiyo ia ka professional senat bat komjuru ngapan pau ke jing sngongu ia ka senat hibaro ka wei ka bala ibet pan ia ka ban tenrong hai ki terpeng ki batlot ki jong bangan sim kum moderator ubalai jong ka professional senat bat komjuru moderator ubanengkong jong ka senat ka full-fledged senat ke jongi ia ka ba kumto kumbala yetho bala penkamti ngam bangan long moderator da ka board jong ka General Assembly jong ka President Church of India ha ka sngi ha ka bala thong ia ka senat ke jongi ha ka balang like omkra ti kani ka por ngapan pau sisin ia ka jing sngongo ia ka senat na do ki para pastor ki jonga ki belong ki men ki para ki jonga ki khon ki jonga hakakam ki jing syakri don ru na preng jongki ki bom don shu preng jongi ngapan pau ki jing sngongo ia ki taman basan bat yo pai lang bar sius pa ublei baro ki bala kersan nga hakini ki pausnam ki bala letno namar ngatep bagi jing doai jongpi ho ki jing doai jongpi ki long ki bau blai ulas skor namar lara ka long da kumai pat nganom la ya ka ban poi hadu hangni menta ho ublai un kerku kerhai ira ka jong ka sinat bat komba ka pau ha ka jing doai nga kwa ban pen kan mau ya ka jing doai jogi khon samla ka balang mau penti ha bagi yo ika jesang sinat ko professional sinat ke baningkong ha ka balang mau penti ka don ka tu ka jingrawai ka bakawai ka lan jong ka jingrawai ka jongki ka long nang ya chaprang sinat padeng kani ka long ka jingrawai jonga ublay ker kulang ingi lang ba kini ki kentin ki ba pen pau kum ka jing sngongo ya ka sinat ha ka jingidai ban kejeng ai kejong pi ya kalat bahkan syakri ublai ha kini ki pausnam ki balai bat kerpang ru ha kini ki snam ki bangi ngiya ya kalenti ban poi sya kejeng long sinot ka ba pura tu ublai ker kulang ini sesen pan nak unta ka buram kejong o amen dia kini kapor kumbala ong dong moderator jongi kani kalong ka kanta jong ka jinga selok ho hakapor ka bangi don ia ka ordination service u ex moderator u jo ai ya ki kentin jong ka jinga selok ya ki ba ka sinot kala ban ordin dan rei hakani ka step ka ba menta ngem don ia ka jinga sain ka bakum kata rei ban yo ia ka por pat kom kit khat bat ki delegate jong ka sinan
bangin dia pusan kendat yaki ege haka jingidai bat kajing ya lenti kajongi kom kasinat kabapura laong yang bangan bu yaki jingeslok ka yaka jingeslok kaba lengkot hakapor kaba company kabentana kaktin kajong blai banam slam kaba kwa ban bu apreng jongi kom ka jingeslok kalong kabangila ban siam na ka jingwai sosanai kejirwai sosanai kal nong kabalai kat khot kaba arpulai tang katu ka benta ka syadin jongka kaba ong kaba krau ka jing yai ne jongme kaba krau ka jing yai ne jongme Reverend Moderator bat ki para bangit baro kuma baro ngi songtho bagi don hapdeng ka jing sedang jong ka jing ya lenti jongi kum ka sinat bat hadu kani kesngi kumang laong hak pasdang ngidang don hak kesngi ke basispa prapopra kata dang kumba siteng senam tam hak jingya lenti ke batmai ke bau blai ula ahingi nad ubula ahingi bangin yo ban yat ban pendon buram yo bangin yo ikalat ban yat nang di syakman ban pendon buram yo kani kalong kapor kabangin nom yo ya kejengkran sermon lani kejengkran subject ndai kalong kapor ya kabangin ya selok halol kejeng don kam jongi kum kit khat bat ki delegate ki nongelam jong ka balang ki pastor bat ki teman besan ba haswa ya ka ba ngin peteng ya kan kejingya lenti jongi ngidai pat ya ka bangin phaidin bat ban penken mawi ladi ya ka jing isnai ke jong blai halor jongi bat hado katno ba ulai yangi kom kasinat ngasngokya haba yakran ya kini kom kasinat ngiladai baniat lengba yeki at kitam kiba pensir kiba pensiap tiang yengi hagi kendat senam kiba letno renga aingu yo blai bola penpau ira ka jong ka jingdon rengkat bat ka jingten lenti jong u hadu bangindala ban poi syakani ka thong ban long ka senot ka bapura nadu ka praterik unai lur jong ka senam ka baladap bat dei halor kani ke jingyan lenti jongi banga kwa bangi dia pusan rengkat ya kini ki kentin ki ba u Jeremiah ukren haba u perkhat ya ke jing krau jong ke jing yaine ke jong blai ya ke jing yaine ke jong blai u ba u mane bat u syakri kendat tugina kami hangno bat menu u Jeremiah u tho lupa uli u syakri ulai ulas dang ya ka kam ka bau blai ulas syania hau nado kasnam reuspa arponyau swa ukres hakapor jong ka jing sensyar ka jong usim Josiah ha Jerusalem hado kasnam sanspa praponyau swa ukres ka balong kasnam jong ka jing penjotno ya ka Jerusalem bat uptengru ya ka jinget ho lupa jong hado kasnam sanspa prapoar hari Egypt ka khubor pedeng ka bokran ka dei sapang ka jing yasha ka jong blai ya ki breu jong ki Israel bat apedeng ka jingele persya jong ki kabaladang ngin ong da kombaipan ka kedau ya ka jinglong ka jong blai haka jingedei bat lagi jong ki breu ki jong o haka dika benta juga kejien ki jong blai kaba bo kom kan nongrem jong kan ki jinge selok kaba lengkot ngindu i ya ka jing krau jong ka jing i ki jong blai kaba ya rengkat bat ka jing map ei ki jong o bat ka jing yaine jong o ka pau haki breu jong o ka jing yaine ka jong o ka pau haki breu jong o na ka wei ka sngi sya ka wei pat wat ha ka por ka pa dum tam
jong ka jing ya denti jong ki bat baki yo ya ka ban mat ya ka jing pen thamai bor bat baki la ban syania hau hagi bor baro kumbang ala ong haneng kumbang ala ong kam haswa kalau don ka por ka bagi sngo ka bau blai ura long jagai nangi bat ngi do jengkerman kat sabangi pai ngai ba pirai kan ma ko por kat sabangi lai ka perthai ka phai yangi deki khamat ki bom itanat ki wei pat ki para bangi ki jongi ki phai sangi komjo rei ublai pat haba pe yangi uyo i ya ka donot ka jongi uyo i ya ka ta ka jeng ang not ka jongi bangi ngin trei ya ka kam ban kam pen kraw ya ka kerteng ka jongo bat ka dei ka ta ka ba u la pen pau ya ka ta ka jeng yai ne ka jongo lam bat ngi kom ka jeng pen kan mau ngiras dang ya ka kam ban long ka sinot da ka jeng temu ban kam pen bha ya ka jeng dei bat ka jeng sakri ka jongi u blai ngi kan mau bangi kendu ya we mau siang ubakrau haksenam arjar sipau bat arjar khatwe bat kumjuru haksenam arjar arfo bat arjar arfowe nrei ka jingai ne ka jo blai ubanga bat mapi ngi mani ka pau haksenam arfo ar hakaba yo i kom kin reutli ke prestri ya kajeng orlong jong kata kajeng posni ku jongi habala thongi kom ka professional senat bat kom jo ru hakasnam arfo sao kom tong yer i bala thong yangi bengin long ka senat ka pura bat kani ka khot yanga bat yangi lang baro bengin long ki bas ngongu yo blai namar ki ei baro ki ba ulale na ka benta jongi ki para bangit ki ba i ki jonga ki khot bat ki delegate jo ka senat ba ki ji seng kan thai senat ki youth delegate ki ba don hapeng jongi bania sakri lang ba ublai akani ka por habang yo i bat habang yo mat ya ka jing yai ne ka jong ublai lam bat ngi kani ka por kalong ka padai ingi bagin yo ya ka jingmot baka dei ingi bagin le bakani ka jinglong ka jong blai kan nom kan ria no nangi kani ka jinglong ka bayai ne ka jong blai kan nom kan ria no nangi namar teng teng ya ka ei ka bangi le ka penlong yo blai bon kan ria no nangi habagi ya nang ni kum kasinot syakmat kaban ningkong kabagi don kamban le kalong bangin yet ildi simet ngin yet ildi simet bat kum kasinot hi baro kawai hangno ngi don haka jingedei bat lau jong ublai hangno ngi don haka jingedei bat lau jong ublai nganget ba baro ngi stong thu ya ki jingklot bat ki jingduna ki bang hingi don namar ka tin ke jong blai ka pen kan ma wegi haba ka ong baro ngira lepop bat ngira do leno ei ya ka buram ublai laringit puli na ka city ke jong o apostle paul sikinong rom ka nong ka balai ka khat ka ba arpulai ka kren ni ka ni bat hon ban susu ya kini ke jingsna ka tin ke jong blai ka ong ladang i ong bangim don ka pop ngi syukur ila di ke city ka ban nengkong ka jong yohanes ka nong ka ban nengkong ka khat ka ba pra halor kini ke jingsisya kini ka long ka por ka ba dei yangi bangin yo ya ke jingmot ban penpet ya ke jingedai ke jong i baru blai da ka bagi pedang hon mensim ya ka ei ka baka tin ka jong blai ka kren ha ka city sikin nong rom ka nong ka ba khat ar ka khat ka ba ar ha ba ka ong kumni bat to wat penyesir ye mila dia pat ka di ka perthai ndrai to pen kala dorno ila di ken da ka jing pen thamai ye ka jing mot jong phi khnang ba phin yo tep ba ka ba kumno ka long ka mon ka jong blai ka ba
kaba bha bat kaba pensngau bha bat kaba janai de ngi don kam iki para bangai kiba ki jonga ngi don kam ya ka jing penthamai bat ngi la ban yo ya ka da ka bangi sha bau mensia bu blai on ya lam ngi utrai jongi Jesus Christ haka gospel kat ko mu Yohanes kal nong ka khat sao kat khat ka ba arphung riu open kan mau habo yangi habo ong kumni nrei utang nong pentengen mensia bakho ya ubau tok pa on pha aka kerteng jonga utaken un hikai phi yagi ei baro bat un penken mau ya phi yagi ei baro ki bangala ong hafi komta lada on penken mau yagi jengkai ki jong trai ujong yu Jesus Christ habagi phai sak tien ki jong ngin la ken ban pentamai ladi bat yaka sinot hi baro kowe hau Dalor kay kaba ala ong sakmat ki para bangai ki jonga kerpang yapi ki dekat bat ki delegate ki para nong sarai baro kani kalong kapor kabat don kamingi bangin bat scam bat penklan ya la ka jengen hau blai ubangi ngi sakri ka jeng don kam bangin penskem ya ka jenget ki jongi hau blai ubangi ngi sakri ka don ka jenget ka baskem bakal lenti ka bagi de banyat nang ni sakmat kom ka sinot kan long ka bajran bat habangi la bat ya ka bangi la bade kendru ya ki jengele ki bon rukom kam tam hari ka jok ka bangi ngi don menta bat hakani ka pateng bat haka pateng ka banwan ngi ai ngu yo blai na ka benta kani ka network ka ba moderator ubadan buram jongi udang play kendiat minute mensuam ka bolong kalan ha ka bangila ban rong sya ka perthai lengba ka social media platform bangin ai ya ka khubor joka ktien ka jong blai hagirukom ki ba pher bahkan penklan yaki rempai yang Kristen ki badon hapo sinat akan sinat ke jongi bat sawe kumjo bat ban yoru ya ka ban lam ki jengmut jong ki bon balang sya ka jengsisa jong ka jengem kat kom ka jengelam jengmut jong ka tien ke jong blai i ai ngu yo blai namar kani kalat ka bul plengi bat nget scam bak jengker khu jo kom bangila IT so on ya lam mingila ban pendon kam ya kani ka platform na ka benta ka buram ko jo bat scam ya ka jenget kani ka long ka por ka don kam mingi kom ka sinat bangi ngien phaidin bangin song thu bangin pet sakmat ro da ka ka jenget ka ba ngi don hau Kidon si bon ki jengkau haka Bible ki bedai bat kini ke benta kebat kabah khmat ne kalong ke jengkran ke jong trai jong Jesus Christ haka jengedai bat jeng pen scam ya ke jenget ke jengkran ke jong trai jong Jesus Christ hal ki jong ki senran ya ke bengila ban siam ke gospel kat ko muyo anes kal nong ke bakhat nyo ke dekat ke ban riu utra jong haka dika benta jong ka tien jong blai uang kumni ladapi don ke jenget kabakat iwe sembah tersu pila ban ong hamni ding dombor long me bala ratno bat bala thong hakat duriau di undara ko ngu yapi hangni ngila ban keli da kumno ngila ban he ban pen paus ke pertai bagi long kasinat kabakat jenget jongka hau blai uba em bat ublai uba sisa kajubab kamlong kaba ingi bingin wan Rei kajubab kamlong ka ba rei ya ke ba ka tien ka jong blai ka dau wi ka lenti ka ka bangili ban le halor ka ni ka ba khmat ka long ba bangi ki khon jong ka sinat ngin long ki ba pen lien jadi ban ai ka por ban ya selok baru blai ha ki jing doai Bat bansya bau mensim ujong mensim jong blai on kran bat yalam yaki jengmot ki jeng perkhat ki jongi
utrai jongi Jesus Christ bonsian ujudon haki jaga ke bak kenja bani selok balok pa ilawan pai syaka gospel kat ko Lukas kalanong ke ba riu kat khat ke ba khatar nangta ujuk pelot ru ya ka mit baro ka wei haka jing doai Lukas kalanong kat riu kat khat ke ba khatar katumne nong kebasan kerkot kebakan riu nang ta utra jungi uhi kairu iki senran bikin doai Matius nong keba riu kerkot kebal kendai hadu keba khalai ke jing penlien ban it ke jing doai ke penlong yau yangi ke penlong yu ngamot banong unong job bat komtaru kani kan penla ingi bagian bat scam ban penklan ya ka jinget ke jongi kom ka senot ha ka jingya lenti jongi nang ni syakman ka babut ya kani pat kalong ba mangi simet bat ki rempe yeng kristan baro apa puot jong ka senot mangi simet bat komju ru ki rempe yeng kristan hapo ka senot ngin penlien ban puli testa bat puson ya kaktin ke jong blai habagi pai syakani ke benta ke jengrawai sam ke basispa khat khandai ke kren ya kadi ke jing sisa haba kapan kan mawingi maka kaktin ublai ke long ke syarat iki kejat bat ke jing syai ha ka lenti bat kani kan penla ingi ban penklan ya ke jengen ha ke jengya lenti jongi kom ka senat Shwa ya ka ban song sai sien pan kapan kan mau yela di bat yang hilang baro ha kan por bakal lenti ka bangi ngidei ban ya ngengej skam kan long ka jalan bat ngin ye kendu iki jeng ki jengele na ka wei ka por sha ka wei pat rei ai bangin yo ba ublai uba mga bat mapi ngi sakri ulong ublai uba yaine lambat ngi lada urai lamingi nado kasnam arpo wei unya lamingi syadu kabakot jong kani ka pertai tat hadu kata kasngi kaba unwan rong no yangi kom kasenat bat long kom kan nong lek kurim ke jong trai jongi ha kata kasngi kaba u labu na ka benta ban pendon buram mila ka jong kerteng bat yangi ki balong ki nong buat ki jong ublai un kerhu ya ka senat hi baro ka wei bat don ke jinget ke baskem bangin dang yo su ya ki ba kham kraw nang ni sakman ha ka jingi dei bat ke jingya lenti ke jong bat hot ke jing doi ke jong ka long na kunta jong phi moderator tinong ket kam jong ka sinat ki executive secretary jongi ya ki nong ket kam jong ka jing sang kenthai ka jing sang samla jong ka sinat bangin yo ya ka mensim jong ka jing ya ka kam ya ka bangin la ya ka ban ya trei da ka wei ka jingmut bat kata kalong ban pendon burom ya ublai ubala kular baka jing yaine ke jong kan long rengkat bat ngi menta bat syadu ke bom sukon tero ublai kerhu ya kini ki jing selok ke bat lengkot ke por aku tak buram jong amen. I reverences ila penken mau ya ka jing ya lenti jong ha ka jing trei nang ta ila pen sneu ru a pedang jong kum ki pai lang jong ka sinat ya ka kubor ka tin ka jong blai ka balong ka jing ke ku na ka benta jong ilang baron ngin dom ken ria no nau blai ngasat ya ka jing kren jong ngin dom ken ria no nau blai baru blai ru un dom ken ria no nangi ku blai sibut pastor te ha ka ne ka por pan ngin yo ban lum no ya ki jing ai ngu
bat kat ba dang lum ya ki jing aingu in yar wai de ka ba syong ka jing ruai ka ba lais pa akandai Jisu melong badam bat haden bala dep pan lum ya ki jing aingu nga kerpat ya i Reverend KL Tun Song in ngeu ba ban pen kentang ya ki jing aingu tang ini alum no ya ki jing aingu Jisu melong badap ya pertai melong kambun spakam korlong laka kertang ya kaspa pertai belun barokawai ngalayo lang batu play barokawai ngalayo lang batu play jing skopaka umat jongmin long kam kor doshikate ya baika umat baro saudon kem lengka pertai sentiu saran jing itenat kaboneng sentiu saran jing itenat kaboneng stibas kemka kerteng jongmin abawan dong syun bantur jing yap hiu gelakau en long shu banang les lur me ba penjop ngam dan shu tang ban riwai me ba penjop ngam dan shu tang ban riwai ngabaduk ba apen
Tengi doai. Kukupa jengi ubah beneng. Ngi aingu ya me. Ngi mana ya me. Ngi pendon buram ya me. Ngi ailut ya me. Kaburam kajing yarok barok. Kaba me deihok ban pedang ye ka. Ngi aingu ya me ablay. Bamelayalam melayaram bat meldon rangkat bat ngikum kasinat. Hakajing yai lenti jongi. Kakti jome kayalam bain. Ngi aingu ya me ablay namar kanekas ngi. Namar kajing sikri bangilalak ban pendep. Ngi tikna ban ong. Bagi ai barok kelak ban long. Namar kakti jome kayarap jongi. Ngi mana ya me hakana kapor. Rangkat bagani kajing ai kibarit. Ngi wanra segakam jame ablay. Naga jinggerku bamela ai ngi duai. To penkentang yaki. Naga bantah kajing pendon kam. Bat syaki jaka barok ba pendon kam. Kasinot kalak ban pentelun yaki kam bat kajing sekri. Naga jinggerku ngi bamela ai ngi. Bat ngi penpai segakam jame. Bagi kam bat kajing sekri kin man roy kerhai. Yaki kam bat kajing sekri jong kasinot. Naga bantah ka buram jame ublay. Kajing penkrau yaki gerteng jame. Kajing penyar yaki hima jame. Sengau yangi. Pedang yang kajing doai. Keled ban mam kipop. Namara gerteng uji sungi doai. Amen. Uskatri jangka sinat, ba uskatri jangka balang, kin sengau bah ban ain dok, ya kijing pen benah. Reverend Moderator, nakam tagi dekat berdikit dikit jangka sinat romba kajing lang perkat kam, kebakado bat kebasan, kan long hagapor arsiteng. Bat kajing seng pajma sibet kejan mit kan long hagapor nriu siteng. Swa jong kajing seng hagapor nriu baji ngin yo ya kajing ruai penreh mensim na kajing seng samla balang nong umlong. Ban pulis dang bat duai de tumbesan ai boarding lingdo. Kat pagindang lumi kajingu ke kuaya na kajing seng samla balang nong piur bat kebaar kajing seng samla balang nong rim sado. Ngin yo ya ka subject sinat kebaong to pai pi to nang yait ru belapan syang nong rim Deuteronomy iwe nyau ban kren de Reverend Dr. B. Soklet. Naga benta kajing tip jong kajing seng ngantei kajing seng pajba jong kajing seng ngantei sinat kan syang sespangapor arbaje kat kum ke program. Ya kaban yalam dari chairperson Congress full dekar ban pulih duai dari kong release and eltron kibenta kebakongsan hagana kajing seng pajma jong kajing seng thai senat kalong kandon ke greeting nagi invitees report kajing long ke kam kajing seng thai shillong sepngi presbytery pulih yaki kam kiba kamdon kam la pendap kajing seng thai senat kat padang lo me kajing aingo kajing ruai kerpang na kajing seng kenthei balang lengka bat kajing seng kenthei shillong sepngi presbytery hagani kajing seng pajwa jong kajing seng kenthei kan don ru ka subject kabla pembej to sumar yo don uborong lutepi dala kajing stan perthei kolosai arpra nongkren dei kong decibel karkongor hadin kajing ai kublei keliang nakasinat ban nakabalang Reverend Moderator kini kilong ke program kebangi dan non pendem nakam nakan isi. Reverend Moderator kini kilong kijing penbenahan kalian juga ka balang kelabu ia ka medical care team na kebentak kini kijing seng sinot tinggi labu ha kawen ki kamera jongkan ni ke lengkap Presbyterian Secondary School tila dadon kino ki bas nyon na sko sitam insoba ban lej ha ka liang jongka
secondary ladon hang tu bala thok medical team committee kabaar kam pat na ka benta ka jinge seng pajba jong ka jinge seng kentei ke jepi sinat pedeng kan long hakapor arbaje tikin penlong no ya hakanika mala ka badon hang ne ka bahalor ya ka jinge seng jong ki kentei bat ka jinge lang perkat kam ka basan jong kirang ba kan long hakanika mala ka basyapo hakapor arsteng hadin balawai kani ka jingeseng la kerpat ya ngilang barok ki ba pajba ki bawan kani ka jingeseng ba pin sobaban ya lej lang hang te compound yang balang akhmat kani ka ying mane panginyo ya di salang te kini ki long ki jing penbena moderator na kaleng jong ka balang Belai unkurku yang hilang barok lembaka ni ka program ka bangila yok hakan ka por ka bamenta di hakan ka por ni japoi nak se ka bawai ini arwai ka jirwai ka balai spa ar popra mensim jonga walaisan ya hagitala jong pertai Menu ngam jingim ju kendu uban rengkat badu belai pet sasiwa sen panjo saladihi hadin kenika jingruai ngas ngau pa bankot ya Reverend L Hak Liana Ubalong ru moderator jangka Mizram Presbyterian Church Synod unsngau pa ban wan ban pelaj yangi daga baai ya ga jingke kupun wai ngin yar wai barok kit kot She
grace of our Lord and Savior Jesus Christ, the love of God, and the sweet fellowship of the Holy Spirit rest and abide to all, now and forevermore. Amen.